nga ai khublei baro ki paralong ki long kemi ki long khpa ki samla ki bala ai ki jing kersyan yanga ling ba ki comments bat ba ngadang yai ai mensim shushu ya kitu ki bedang artatien ban ai ki jing kersyan yang aru namar bakidang yai sengap ya ki video jongaru haba ngayo I baki komen ti tang banga kerpat pan ba phindang ya phindak ham sha skor lada phi asha skor lada phim phi song thu bakinu kinu kita ki ba phi sngo ba phi persya yang aru da komen dan ako namar ba ngaru am shim keren to met hang ni yanu yanu dikata kadi ke ba ngada wan hang ni kum kalong kemi ke ba da wan shisha da kata ka jingkit khli na ka banta kajet benrio na ka banta ki pateng ki longdin ki jongi ki balai ngami shakhmat na ka banta kani ka jing sha thangan kata ka indefinite hunger strike jongki GTF kadai namar ba ngakwa banwan ra kanu kanu kata ka ba ngan ai kita ki solution kanang ba kanam dan kanu kanu kata kajing ya persya than ya ka sarkar ru bat ba kajing ya persya than ya kini seng bahalang ru namar ba habang ngalawan menin ngalayo I ba shim dan ti kita ki bawan ya kersyan ya kitu ki samla ki balawan sya thangan Henry ngayo iling baki comments ti ngasngo kumbangan daw lalet hang tahamadan ti kamot ba yo myo rong syu ru yo tharai ba nda lej hang taru tip dio penem hajan ru namar bangala shumat dor be bau tau pat ba tu beladap Henry ondang lapoi menien hang tu hamadan malki ngasudap ka jing lengo ba syai kita ki baya support ki baya kersyan hakini ki comments ki babun ba daki hajar hajar dikata kadai ladaki ong ba bakim dan por tikini ki samla ki lasya thangan lasyu pausngi tiki obam na ai ki okamai na ai tiki kmi ki kpa ru ki jongki ru ki kersyan do yam namar ba ki haban kersyan ya laki khun haba ki mi na ka banta ban mi shakhmat na ka banta ki lawai ki jongi ti kata kadai ka ba ngak wan hang ni kum u referee ngala ai hakawai ka video bangamwan bangan persya ya sarkar na ka banta ki kampenrai ban ngamwan bangan persya thanik tak seng bahalang ru ki bakia ai ki jingken tho ki ba kita ki sengtit kita ki seng bamlang kita ki babun jat kita ki jing komen tingam simwan hang ni na ka banta bangan penrem yanu yanu ngawan hang ni da ka jing shempang namar bangalad mat ha ka jing im ka jonga banga ai ka wei ka long term ren ya iwei bahayen jonga ya ka jaka jonga nga ai wai hadu arp house nem tingala ya tho bat ki kata ka agreement bakin thau kanu kanu kat halak kanu kanu ka ding thau jongki ha ka ding soviet ka jongki tang ba on sapen prano on dalakut kata ka por bat kin sapen phai no kata ka jaka on dalapoi kata ka arp house nem ti Henry ngilayo ka khubor pan ba kilamut ban thau no da ka hotel tikam shimdan kata kajing mention kata kajing batai benia ha kata ka agreement ba on thau ya kata ka hotel tingam shimkran hang ni banthat ya kita ki bahayen jonga kidi ki bangia bahang ya miat hi mentaru tang balong di banyat kat kum ka agreement ngim shim la yasniu ngilala hi bangin ya penbet ya kata tinna takadaw ya kani ka kam mentah kani ka bayade ka sarkar bat kini ki samla ki jongiru ngidei bandar la ban penbet kat kum ka agreement dikata ka ding thau jong kata ka agreement ka bakila persyang bantau da ka hotel ya kata ka jaka jonga bat art house nempan on sapan phai noa ya kata ka jaka ti kata ti kamla banlong
na markat arab house nem kila kamay nakataka hotel. Di kamot ba kataka hotel ru kadai kaba ngitip ba kidai kiba kimpat kot bon naladi kinshim da kalun. Di kataka hotel pan kadai kaba kinshim da kalun bat on dalapoi kataka arab house nem pat on pen parashu kumno ya kataka hotel. Kamut on lawan kata kapuar arab house nem ba de taka bang kaba ailun taka lawan kini eka kajonga. Dika kata kabang akwa bangan wan ban ai kading pensya ya phi kisamla ba dayat da kalenti kaba kepada tip ya kita kikendon an ba lesi phila kham tip shuaru lesi ngam tip tang ba kai kabang alamat mangapan ngakwa mangan pensya ya phi ba lesi kidon kum kita ki jingja kum kita ki jingtho ki ba laja yanga ti ngan yo ban pensya ya phi ba kata ka jingtho ha kata ka agreement kabaya dei ka sarkar bat kata ka MECL ka balong traya ka tu ka lumpong deng hatu kata ka agreement bat kata ka company kumnu la tho di ma phi ki samlang akwa ba phin ya thu lam yang aru ngabawan ai jing kerjan ya phi manga dei bangan datip ya kata ka agreement ka ba phi la yeng ban persya ya kani kamut ba phi dei ba phin long ki bala bania ya kata ka agreement khanang ba la da ki wai kata ka 100 post nem ru kamut ba himdei ban sya thangan daka jingbe jingthem kamut ba pidei ban sya thangan ru daka ba dayat daka lenti kaba dei kat kum kata ka jing ya ka saskular dikata ka agreement kaba hapreng jong kata ka jing thau ya kata ka resort ru kadai ban long ha kata ka rukom ba on sapan parano on shana kumta kumbala ong imadu kumbala kren u chief minister badan buram ru ba kin chu thau tang kita ki jing thau ki ba long temporary te kamut kata kadai kaba karla shai ba lada ki thau kinu kinu ki ba long temporary kala long ba sok baki ai wai hindru pos nem ru henrei lada kata kadai ka agreement ka balaya tho daki spa kulur de kanumla banlong kata ka jing yate kular ba on sapen prano ya kita on dalakut kata ka ndriu hosnem on lapoi kata ka ndriu hosnem kila dei kata ka resort ka bakat ka beneng namar ki company na bar ti ki bathau ya ki taki touch hotel ti ki balak kum ka beneng batang kita ki nong train nong kata hang taru ki bakum ki puri salet ban pechwa hang the hatach Bombay phin sayo I ba kita ki brio ki badan hang ta kata hotel phin num nge chu ba ki dei ki brio kila dei kita ki puri kamut kumba ki nget pat saki kristan ki nget ba ki dei ki angel ti kamut ka dei kata ka beneng but on num la ban long ban dalapo kata ka nriu house snem on pen praya ka beneng ti tang kata nga ko aban pensyai ba ngam shim persya yanu tamangin dayat dakalenti ka badai ba haba kata ka resort let's say ka banwan ra ya kata ka jing ruspa ya ka rijungi kat ni kisurok ka sarkar kalapan khare de let's say ka dei da ka pisa jong kataru ngam dei banga keren nang ang ta mga shumut dur let's say ka dei ka pisa ka bakila ai wa ya ka lumpong deng kila la ban shana ka ni surok tikat nu ngila sok manta kat nu ka ding itanmat kini ki forlien ka sudan tang khandiat iwe jing duna ha ka tu ko forlien ba kim dan kitu ki divider ki bala ban thung sentiu ti ketu ka ding flash ki light na ki opposite sides kalong ki khata ki pen wanra bun ki accident tang kita ngam dan ki ka bangan persya ya kita ka ya kata ka jing thau ka forlien kat ni ngila yo ka jing mantoi ti kata ka dei ka ba ni sngotanat bangila yo syakat kata-kata kaban banwan ra sya kata ka jing sarong
ya kata ka jela ka jongi kadai ka ba ngin dadan kita ki agreement ru ba kat nu person ken ai kam ya ki samla jongi bat ba kan dadan kata ka agreement ru ba ki pus kat kum ki pus ru ki ba ken da ai ru kamut ba kan dadai kat kum ka jing pas tibat kat kum ka jing tibit ha ki experience ngimla ban syukran ben ban ong em ba kata ka sarkar kawan ra bitang ki dekhar ti yang ngaru kiladan ki balak ran ben hana ba phi phi kwa be ban khot da ki dekhar teng la khot kat nungut ki khasi tawan bat nga sitom ha bangan yo ai kita ki priu ki ba la ban ya sya ya ki kam ki ba kum ki dekhar tika dei kata ka ba ngakwa bangan yo i kita ki agreement ba kini ki samla ki ba sya thangan ru kin pensyai ya kita ki agreement ha ka ba ya dei bat kita ki nong trei nyamar ba mentang ila yo ka jing pensyai shushu ba ki ong ba ki labun ki lokal ki ba la yo kam ha kini ki hotel ki ba he ba ki ba don hak social long jongi kum ki vivanta ki polo towers ki bun ki ta ki resort ki ba he kita ki hotel ki ba he ti kamot ba ki di benda lum jing tip benda tip kham bania kita khanang ba ngin num persya ya kanu kanu kas kam ka baka sarkar kawan ra ban kentiu karoi kapar ha ka jella ka jongi khub lei shibut